Ka eryong bipar joy ka bajur. Kala banwan yat lenti menta ka janmin na jan najan kakat jako jong kakach district Gujarat. Katkum ka kerwo na ka Indian Meteorological Department la kmi lenti ba ka eryong kala banyalam siya ka jingjulor ka bajur. Ha kaju kapor ka eryong kala ban sam lingba ka Saurashtra batkach lem bat ki route nong ki ba marjan ka Pakistan hapdeng ka Madavi Gujarat bat ka Karachi Pakistan hajan kakat jako jong ka Gujarat haringkat ka jingjur air ka ba shispa arpusan hadu shispa laipusan kilometer sikenta kabala ban kiru sya ka shispa sanpo kilometer sikenta ka IMD kala penmi ru ya ka jingmaham red message ha ka bay day bat kene ke eryong nak bentaki thanyu route nong jong ka Saurashtra bat ka Kutch district ka kinhun trei ka balai bat bakhat